office Syiem ka Hima Mylliem kala Bthah ik KEC TCL Shillong Ropeway joint venture bagadai ban penmyang shwai ke jingbet na gishnong lani community level clearances hashwaban pan NOC nagabenta ka trading license. Hak City wala pha shu authorized representative acting Syiem ka Hima Mylliem ulaong bak company ka haban Wanrah shwai ka no objection certificate NOC nag san kor bar khadwai kor jung raj Mylliem halar ban yo ek trading license. Ka office kala pan ru ik resolution na ginong shnong riat laban dorbar ka bakanto bi ginyaw tuli ki dorbar shnong hapo ka jingpe chongka rengkar bar kiching ikran chongka no ka public hearing bala penlong halor ka tege project komban syukdo dange gini khinat sngi ka kanun ginong shnong ki basa riat laban bagi than ba marchan ka bala lam khmat da kilong kmi kila penpaw ki jingso khya ka bajor halor ka tege project markan kta ik tolong omba mumdi ba karon raru ik jingjulori ka maryang nama ka jingpom ya ki ding Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta ka sngi. Wanrah shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.